Video menta ngan hikai sepangka kasih lon lejar na benta gitu kibal apet ya kan ika video ka banengkong ka bade ha kasih lon lejar tengenget ba ka rukom thok kalong kumcu bat kan ika menta te hang ne ngan pen iya pi menta ya ka format te hang ne ngala akam pensuk khenden da ka ba penmi da ka da kirong ma te kan hang ne ka de ka format kumna bain pendam te hak bayade bu ka format kala bandon gajing ya per kilon lejar ma kidon ke SSG ki bayo da ka wai kilon lejar don pat ki wai ki ba thok da ka pharing lane ba thok da ka khasi hanre ha ka biadai hibat ka jing pendam kalong kumcu he tangi ha ban pendap tang ya ka ka bangi don kam bat ngidai ban skutho kumno ban thok ya ka tas ngap ha menta tangin pet nang kong ka ka bangi dai ban pendap apo kan ka lon lejar ka ba menta he tan nang kong ang ha ban pendap ya kan ka kerteng jong idkhon te hakan ka kerteng jong idkhon la sengan simnuk sa ba idai kong member mo ngan susim kerteng ba idai kong member karam number jong i pan hang ne idai isi kong ibasim balai la ne ibala yo balai ma ikana karam te isim hakador ka ba ar pho hajar tengka te ya kador sut pan layakut hakador khat ar persen sisnem kabalong si tengka na ka sispa si benai te kumba philayo i bakador hang ne kalong ar pho hajar tengka te nakaliang jonga nga ajungmut ba anda phil atip ya kador kaba ini ikong isim ar pho hajar tengka kabha bangin ra bat ban pendam sya kane kabanta kane kador karam kabang isim bat kabadang sa lada lon lejar jong phi kamdon ya kane ka benta ban pendam to su pendam hakano no ka jaka ka balan tang ba pintip ba kane karam ka ba isim kan long ar pho hajar tengka khanang ba kan suk na benta ka jing tho ya ka kot ka bahadin te menta hang ne ar pho hajar tengka ini ai pada hakawai ka benta ka ba ngidon kam ban pendam kata kalong katarik ka ba isim ram te ini ikong member isim ya karam ka ba ha ka sitarik uculai ar hajar ar pho nang ta ka jat ram pat ka ba isim pila ban yo i ha po bracket hang ne ka kidon lai jat kiram le se kidon ki wai par ki jat ram henry ka syong kat kum ka ching hikai ha po ka seng la ni ka SSG ba ka bang lon ka de karam ka ba ka bang ka kersyan ya ka seng la ni ka SSG jong pi ka CIF lon pat ka de ka lon ka ba kersyan da ka VO la ne ka seng ka ba kham he apo snong jong pi SSG lon pat kadai ka pisah hi jong ka SSG ka ba phia pelang hi lane ka fon jong ka SSG ka ba kadon phia ai hi syaki para member dan nang ta hang ne ka chat ram la se ine ikong iyo na karam ka ba ka VO ka kersyan ya ka SSG nang ta ka SSG pat ka ai sya ine ikong dan nang ta ka daw ngitho ya ka ne ba de ka CIF lon dan nang ta ka jing thmon pen kam ya ka ne karam ta hang ni ru ini ikong haba ipan ya kani karam ar pho hajar tengka amdai ba isu pan tang ka keten henre idon kam ban pen kre ya ka plan kam jong i ya kata ka bangi khot ka MCP te henre hang ne ngan number tai ka MCP pin sayo ha ka wei par ka video kumno ban pen kre ya ka MCP ini ikong ila de pen kre ya ka MCP bat ila ai ka kam su jan ma ka plan jong i ka long na banta ka kam ban su jan pilatip iha ka su jan don bon kiter ki main don kam na do ka kor ka ma na do ki jan ke barok ka jinglut ka long ka ba he te ini ikong ila depen kre ya kata ka plan nang ta ka babot ka bangi haban pendap ka long ba anda ila pan ya kane ka pisah ipan ha ka dor ka apa ar pho hajar tengka ni haban tip ro ba hadin kat no banai insa seo la ne kat no sen seo ma la dangi keli kat no banai phila ban seo ma ti ong ship ho banai tanang ta kador chong i isim ar pho hajar tengka teladang ngidibat lengkhot la ngidibat installment kan long ar hajar tengka man la benai lada ship ho benai kan long ar pho hajar tengka te ha ka baya de bat kan ka jing soi chong i khon tang hi ha ban ap shwa namar hang ne ngi ha ban hikai shwa la ngi ha ban pen i shwa ya ka plan kumno ba ini ikong ide ban seo ya karam bat anda ila snutho ya ka plan ngin sapha soi ha ka ne ka jaka tenang tang ini ya syakman mentang in poi ha ka benta bangin pen kre ya ka plan tenang kong ngi ha ban pendap ya ka installment te kumba phil atip ba ka installment kan long ship ho banai ka bamut ship ho sen sio te nang tang in lej ha po ka installment ngi ha pendap ma ka installment number way number r number lai number sao number san number reo number nyo number pra number kendai number ship ho kamut ship ho sen ship ho installment ini kong ide banwan seo ma kumba ikular tenang tangin pej pat ha ka tarik ka ba ide ban seo mentang ha ban pej kan tarik isim
Ini ikong isim haka shitarik ujulai arhajar arpo. Hadin si benai kan long shitarik ubenai bapra arhajar arpo. Mah ya kan karam la dei ban seo hakiniki tarik. Ini ikong idei ban seo arhajar tengka keterai. Hakan kasun kan long arspa tengka kasun na kador prinsipal kaba isim. Tanang tabarok kalong arhajar arspa. Ngaradan napi ki bampat tip kumno ban kenya kasut tas ngubha ban pet ya tu ka khasi lon lejar ka benta ban kong pensem kumno ban kenya kasun te hang ne ngan nom ken bon syo ya kasun ringan subatai be ya ka dor jong kasut ka bami ang ne ta hadin ke installment pat ke ban kong kanwan ke installment number r ha kan ka ba r kandai ha ka sitarik ubnai ba khandai ar hajar ar phau bat ha kan ne ka dor syo long khot kandai ban long ar hajar tangka bat kasut hang ne pat kan long sispa phau tangka baro kan long ar hajar sispa phau tangka ke hadin ke installment number ba r kanwan ke installment number ba lai kata ha ka sitarik ubnai ba sipau ar hajar ar phau bat bahang ne ka jo hi ka dor syo long khot ka long bat ar hajar nang ta kasut pat ka long sispa andro phau tangka baro kan long ar hajar sispa andro phau hadin ke installment balai kawan sa ke installment number saw ha ke shitarik menai khadwai archar arphau ke installment hang ni kalong hi ar hajar tengka bat kasut kanong sispa sawphau te baro kanong ar hajar sispa sawphau hadin ke installment number saw kanwan ke installment number san ke balong ha ke shitarik menai khat ar busnam ar hajar arphau hang ni ru kalong ar hajar tengka bat sispa arphau tengka kasut baro kanong ar hajar sispa arphau tengka hadin kebasan kanwan saka installment number nreo ha ka sitarik ubanayam nangkong ar hajar ar puwei hang ne kalong ba katrai kanlong ar hajar tengka ide ban siu nang takasut kanlong sispa baro hang ne kanlong ar hajar sispa tengka hadin ke installment number nreo kanwan saka installment number nyo ka balong ha ka sitarik ubanay ba ar hajar ar puwei kador siu longkhot jong i hang ne ro kadanglong hi ar hajar bat nang ta kasut kanlong prapau tengka bat barok kanne kanlong ar hajar prapau tengka nang ta hadin ke installment number nyo kanwan ke installment number pra ha ke sitarik menai balai ar hajar arphau kador sulung khot jom i kandai ar hajar bat kasut kanlong prapau tengka barok kanlong ar hajar prapau tengka hadin ke installment number pra kanwan ke installment number kandai ke balong ha ka sitarik ubnai basaw ar hajar arpawai kador sulung khot jong i kalong ar hajar nang takasut kanlong sawphau tengka barok kanlong ar hajar sawphau tengka hadin ka installment number kandai kanwan ke installment number siphau ke balong ha ka sitarik ubnai basan ar hajar arpawai hang ne ru kador sulung khot kanlong ar hajar nang ta kasut kanlong arphau tengka bat barok kanlong ar hajar arphau tengka teman tah lada pipet ya kan dekat try mah te kapen isai hang neba ini ikong lada ila ban seo lengkhot ar hajar man la ubanai ar hajar man la ubanai ha ka bakut jong kan dek banai ka ba iya kut kemut ship ho banai hadin ship ho banai ini ikong insala ban seo ar ho hajar tenang ta ha ka bede bet gasut bat lada ngikhen hang ne gasut barok kan long si hajar si spa tengka tenang ta lada ngikhen lang ya kan ne barok arteli kan long ar puai hajar si spa tengka tekan ne kadai kata kapelan kaba jua ban penlait ya karam te kumcu ro ka SSG jua bakan penlait ka ha ban pensai ban pensngutho ban pen i ya kan kapelan bat ini lada ini ikong member isngutho ya kan kapelan nang ta kabadon kam kan long ba in ha ban san ha kan ka kolom ka bangi pen sa teng man ne ma tenang ta hang ne ngi ha ban sa nge jua tengin ha ban pej pat ha ubanai ubanwan ma kata ha ka sitarik menai bapra ya karukom sioram jong ini ikong te kumno ngin pen kre ya kan ka kolom karam ka bala dei ban sio bat ka badang sateng kapisa ka bala sio shisha sha ka seng lane ka SSG karam ka badang sateng ka doram ka ba isim bat ka badang sateng ya kan ya an sa hikai ha ka por ka ba ikong ila chan dei ka por sioram Syabania cakamat haka bede bekane kalon lejar ko ampni artli ga bantang ne kalong ba ga banta ga benungkong kalong ba ka badai syapam ki member berkinong tokon ba ya kan ka bantang ki member kila ban pen kre hi dalade ladaki nang lane ki snutho ya kan ladaki snutho kamut ba inong tokon iha pan yarapan pen kre ya kan te ka we pat ka banta kalong ba ya kan ka banta ha ban pen kre lane ha ban tho tang daki nong tokon
te menta kala de kapor ka ba ikong in ha ban seo ya karam te kumno bangin tho bat kumno bangin pen khre ya kan ni te kumba pilayo i ba hang ne kidon kini ki kolom ka plan kumno ban seo ya karam ya kan ngil adep haswa te nang ta menta ngin ha ban pe ya kan ne karam ka ba de ban seo bat ka badang sateng ka we ka kolom pat ka pisa ka bala seo shisha sha ka seng la ne ka SSD nang ta kan ka we ka kolom ka badan ya karam ka badang sateng bat ka dor chong ka principal la ne ka dor ram ka ba ishim ane ka ba dangsa te hang ne ngan pen i ba kumno ngin tho ya kan ka banta kabanung kong hang ne kalong ba ngin pe ya kate kolom karam ka bade ban seo bat ka badang sateng karam ka bade ban seo hang ne ha uni ubna pra ide ban seo ar hajar tengka kat kum ka plan ta ka dor sot pat ka ha ngi ha ban pe na kate ka principal ka badon ar pho hajar kalong ar spa tengka barok kalong ar hajar ar spa tengka tenang ta katarik ke basioram kandai ha ka tarik ubnai ba pra ar hajar ar pho ta kane ha kane ka meeting ikong iwan ra be ya ka pisa ka ba ar hajar ar spa tengka ta hang ne kinong tho got ki ha ban tim kasut kandai ar spa tengka kat kum katai ka bangi pen khre ni ha ban shim no lepa ar spa tengka nang ta ya kata ka batam ni ha ban ra kum ka trai ta hang ne ngi shem ba ikong kat kum kat kolom ka bangi khmi lenti ikong isteu thik ya karam kat kum ka bangi khmi lenti ta hang ne ka trai ka basa kan long no jero ta kasut kanong jero te haka bede ketika principal arpo hajar pan hang ne ikong iwan stio shisha ar hajar tengka te kabumut ba arpo hajar ladang shimna ar hajar ka sana sakat pra hajar tengka te kani gade kurkom pendap ka ba de te tengin ya pet pat menta ha uni ubenai uban sawan pa ikong pendap ya kanika lon hajar te ha uni ubenai ba khandai shua kanika meeting ni ha ban pet biang ya kate karam ka ba de ban sio bat ka badang sateng ikong kumba ikular man shwa ilong ba ar hajar man la ubenai te kamun hang ne kan ngitip syai ba kan long ar hajar tengka ide man seo ten ring ha ban plus lang yu adon ke badang sateng ten ring ladang ipet ha ka kolom ke badang sateng kan long jero te hang ne ni shim betang ar hajar tengka tenang tapat ha ka bede bet kador jong kasut ni ha ban pet ya katai ke principal ka basa ka balong khat pra hajar te ladang i ken ya kan ne kan long shis pa prapho te baro hang ne kan long ar hajar shis pa prapho tengka ha ka meeting sisya ka balong sitarik ubenai bakandai ar hajar arpho hang ne ikong i ai ya ka pisa ka ba khat san spa tengka te hang ne phenyo i ba barok karam ka ba ngi khmi lenti ben seo kan long ar hajar shis pa prapho tengka hendrei iwan ai tang khat san spa tengka kat kum keching la jong i ngim dei ban kentai hendrei ngi ha ban pediam te hang ne i ai khat san spa tengka kan mau lopa ba te shis pa prapho tengka ka sut ngi ha ban shimna ka basa kan long shi hajar lai spa arpho tengka ka trai ngin poi ha ka kolom jong karam ka badang sateng hang ne ikong isa teng na sa hendrus pa prapho tengka namar ha ka kolom ka bangi khmi linti ba in seo ka trai ar hajar ndre ha ba iseo shisha iseo tang si hajar lais pa arpho tengka ka mut ka sa na hendrus pa prapho tengka kasut bat kan long bejiro namar ngi pen melen ban shim na borabor ya kasut nasdang tenang ta ngin poi ha kolom pat kane ka principal ka badang sa te ha kane ka principal ka basa kat prahajar te hadin ba ilawan seo shisha ya kane ka shi hajar lais pa ar phau tengka ka basa kan long na khat ndru hajar ndrus pa pra phau tengka saya pet biang ha uai pat unu benai uban sawan benai uba shipau te shua ban poi mena ba shipau hang ne ikong ide ban seo ya karam da ar hajar tengka ka installment ka ba ide ban seo bat kane ka barim terus pa prapho ka ba imla seo ngladangi plus lang kan long ar hajar terus pa prapho tengka nang ta ha ka dor jong ka sut pat hang ne ngi ha ban pet ya ka principal ka basa ka balong kan ro hajar terus pa prapho te hang ne ladangi khen ya ka sun kan mi pon hanrei nga ai jumon ka leon chonga ba ka ba bangin e no ya ki pon namar kan khamsuk lada pithok te hang ne ngan shimai da usis pa andru pun reo te plus lang ya kini bro ar ka trai ka sut kan long ar hajar praspa saupun reo te ha ka meeting ka balong shisha ha ka sitaring umnai shipau ajar arpho hang ne ikong i ai bet ya ka pisa ka ba ar hajar tengka dan rei ladang ipet ha ka kolom ka ba ngi khmi lenti ba inseo kan dei ar hajar praspa saupun reo tengka bat sut bat rai hendrei ha kan ka ba iseo shisha pat ila banon seo tang ar hajar tengka kan mau bangi dei ban pediang dan rei ngi ha ban shimna nangkong e ka sut ka balong shispa andru pun reo tengka nang ta kata ka ba tam kan long bet ka trai karam ke benang sateng pat kan long na praspa saupun reo tengka haga jing sisa ide man seo ar hajar terus pa prapho henry iwan seo na si hajar praspa lai sau tengka kabamut bakasa na tang praspa saupun reo kena katrai kasut borabor kan long jero namar bangi ngishim na shwaya kasut ha kan ni ka principal pan ka balong kan reo hajar terus pa prapho ladang ngishim na ya kan ni katrai ka iwan seo sisa si hajar praspa lai sau tengka kan sa na stang khat sau hajar praspa saupun reo tengka tengin ya pet biang hawoi per benai
Syuam poi unai bakat oi karam ka ba ikong idai ban seo ne kan mau kan long ar hajar tengka bat ngin plus lang ye ka ba imla ban seo ha ke installment ka ba ladem ar hajar tengka idai ban seo plus lang bat kan ni ka pras pa sapun reu tengka kalong ar hajar pras pa sapun reu tengka nang ta kasut pat ni ha ban pe ye kan ni ka principal ka basa ka balong khat saw hajar pras pa sapun reu te hang ni ru kan mi point kasut ring sim betang sis pa sapu pra tengka kasut tabarok kan long ar hajar khandai spa khandai pusau tengka te haka meeting ke balong sisya haka sitarik umnai bakat wei arajar arthau ikong hangne iwan ra na ka pisa ka ba arajar sanspa katum ka cing kemi lenti jongi haka kolom ka bangi kemi lenti kandai arajar kandai spa kandai pusau tengka henry iwan ra tang na arajar sanspa te hangne barabor kan mau bangi ha ban simna ka sut ka balong sispa sau perang in pendap nangkong ka sut nang ta ka trai ngi ha ban tho ka batam in yo iba karam ka badang sateng kasa na tang sau spa kandai pusau tengka kasut barabor kan long becero namar bangi penmelin ban simno shuai kasut tenang ta ka principal ka bahasa hang ne kan long no satang khat ar hajar saus pa kan dai pusau tengka namar ni simno ya kan ka installment ka ba iwan stio sisa nang ta min pet pat hawai per ubanai ban sawan te shua ban wan no upnai bakat ar te hang ne ngi ha ban pen krek lepai ya kata karukom sio ram jong ikong kumbangil atip ba ar hajar tengka karam ka ba idei ban sio bat ke badang sateng ka long saus pa kandai pusau tengka barok kan long ar hajar saus pa kandai pusau tengka nang ta kasut pat ngin ha ban pet ya kata ka principal ka basa long khat ar hajar saus pa kandai pusau hang ne ngin sim sis pa ar pusau tengka te barok kan long ar hajar nrus pa khat pra tengka ta haka sitarik umanai bakat ar ajar atau haka meeting ta ini ikong iwan ra ya ka pisa ka bakasan spa tengka ngin pediang mai ta hang ne ngin simna ya kasut ka balong sis pa ar pusau katrai kan long no tang khat lai spa nyo pun reu tengka karam ka badang sa teng pat kan long no si hajar si spa khat pra tengka bat kasut kan long jero tenang ta ka principal pat ka basa kan sa no satang khat we hajar si spa khat pra tengka hawai per ubenai kata balong ha uni ubenai ubanwan ubenai menengkong katrai ka baidai ban seo kan long ar hajar tengka bat kan ka basa teng kan long si hajar si sepakat pra tengka ladangi plus lang kan ni kan mi lai hajar si sepakat pra tengka te hang ni kasut pan ngi ha ban pet ya kate ka principal ka basa ka balong khat wei hajar si sepakat pra hang ni ngin sim betang ni kan ni ka ba si sepakat wei tengka ladangi plus lang kan ni kan mi lai hajar ar spa ar pukandai ka meeting ka balong ha ka lai tarik ubnai benengkong ar hajar ar phau hang ne ikong iwan ra ya kapisa ka balai hajar san spa tengka te dangi pej ha ka kolom ka bangi khmi lanti ba insio ni ba hang ne ikong ide ban seo lai hajar ar spa ar kandai henry ha ka por ka ba isio shisha pat iwan ra man lai hajar steng kemut ila kham ra bun kapisa ikong ai tam ya ka installment hang ningi ha ban simna ya kasut ka ba shispa khatwai tengka tenang ta kata katrai kan long no lai hajar lai spa prap kandai tengka te hang ne kuma pio i ba ikong ila kham yo ya kapisa ba ila nang kham sio ha kan ka karam ka badang sa tengpan kan long no not malai namar ba ini ikong idei iwan sio ya kate ka lai hajar shispa khat pra tengka henry ila wan sio tam ha ba isio tam kamut mdan kam mdan i aisyo kamut kan long bicero te ha ka bede bekasut ro kan long jero hi tenang ta ha katrai ka basa apat kan long nak tang nyo hajar nyo spa kundai tengka namar khat wei hajar si spa khat pra tengka ladangi minus ne kan katrai ka biwan siu shisha lai hajar lai spa pra kundai tengka kan sa na tang nyo hajar nyo spa kundai tementang nya pet pat hau benai uba bot uba ide ban sioram te ha uni ubenai ubabot karam ka baide man seo karlong ar hajar tengka bat ke barang sateng ke basa teng ni kan long bait not nomor kamdon ni esyo kan long bait jero hang ni ikong iha ban seo tang ar hajar tengka ya kasut pan iha ban pet ya katai katrai ka basa nyo hajar nyo spa ar kundai tengka kasut kan long tang nyo pun nyo tengka barok kan long ar hajar nyo pun nyo tengka hakam tarik ke balong meeting sisya kata haka ar tarik benai ba ar hajar ar puai te hang ne ikong ai tang khat san spa tengka la sei kam duna ka jingya nang ta hang ne ro ha basim na anyo punyo tengka kasut kata katrai ke batam nang kasut kan long tang khat sau spa ar pulai tengka karam ke basa teng pat kan long na tang san spa nyo punyo tengka kasut kan long baciro ha kan ke principal nyo hajar nyo spa ar khandai kadang sim no ada kan ka khat sau spa ar pulai tengka ka bai wan seu sisya kan sa na tang reu hajar lai spa reu tengka te mentang ini pet yang ha we benai babot te ha uni benai babot
karam ke ba idai ban seo kan long ar hajar bat kan ne ke bahasa ateng san spa nyo punyo dengka kan long ar hajar san spa nyo punyo dengka nang takasut pan ngin ha ban pe ya kate ke principal ke balong ndro hajar lai spa ndro dengka kasut kan long tang ndro pulai dengka tela dangi ken lang ya kan ne ha ka jing sisya ne kan long ar hajar ndro spa sau po dengka tenang ta haka meeting ke balong sisya haka sitarik ubenai balai ar hajar apowe ini ikong iwan ra khat pras pa dengka hang ni rok ladang nipej kat kum kaplan ke ba idai ban seo ar hajar sans pa nyo punyo ban ndrup lai dengka kasut barok kalong ar hajar ndrus pa saupo ndre iwan ai tang khat pras pa dengka nengkong ni hap ban simna e kasut ke ban ndrup lai dengka nang ta kata ka batam kan long bikat rai hang ni kan long si hajar nyo spa lai punyo dengka karam ke badang sa teng hang ne kan long pras pa saupo dengka haka kolom jong kasut kan long becero tenang ta haga kanika kolom jong ke principal ke badang sa kan sa na satang sau hajar sam spa ndrup kondai dengka tingnya pej biang ha uwe benai barbot ha unu benai uba ikong idei ban man seo ram karam ke ba idei ban man seo kan de ar hajar bat ke basat barok kan long ar hajar pras pa sopo kasut pat kan long sau pusan dengka barok kan long da ar hajar pras pa prapusan dengka haka ar tarik ubenai basau ar hajar powe da ini ikong iwan ra ya bisa ke ar hajar dengka kat kum kecing la jong da ngishim na ya kasut ke basau pusan dengka kata ka trai hok ke ba iwan seo sisya kan long tang kat kendai spa kendai pusan dengka karam ke badang saat teng kan long nak pras pa prapusan dengka nang ta kasut kan long jero da haka ka principal pat penyo i hang neba na ka sau hajar san spa andrup kendai lada iseo kat kendai spa kendai pusan kemut kat sa na tang ar hajar terus pa kat sau dengka hang ne pinyo iba ikong ila nang her sibun ba kan ka try lan ka principal ka ba idei ban seo ka bamut ba ngihak ban pikir ban pej ya kan dengar rukom pen krek ya kata ke kolom karam ka badai ban seo bat ke badang sateng namar hang ne ngiyo iba ikong ila candep ya kan karam te ha kapor bangi pen krek ya kan karam ka badai ban seo bat ke badang sateng rukan ang ya pi ngihak ban pej benya te mantangi pej ha uwe ubenai uba idei ban wan seo rambyang ha kana ka sin seo ka ba shipau te ikong idei ban wan seo ma karam ka ba idei ban wan seo bat ke badang sateng te ladangi ken karam ka ba idei ban seo ladangi bot kat kum kaplan kan de ar hajar tengka bat kan ne ka ba sateng kan long pras pa prapusan tengka barok kan long ar hajar pras pa prapusan tengka henrei ladangi pej pat ka principal ka baidang sa ka sa na tang ar hajar terus pa kat sau tengka kamu ba ka he kan ne ka rukom pen kre dan rei lada pilap pisem kumia kan ngi hak ban weng na ya kan ka plan kan ka rukom pen kre lan kan ka rukom kami lenti ba insuram kamut kan nom trai kamsyo kamut ngi hak ban simbet ya kata ka principal ka ba isa tehang ne ka principal ka ba isa kan sa ar hajar terus pakat sau tengka bat kasut ladangi ken yang ne kan long tang ar pun tengka barok kan long ar hajar terus pak sau tengka teha kan ka tarik ka ba sitarik ubenai basan ar hajar apoe ikong latip ba kan ka ram kala akun iwan ra be ya kepisa ka ba ar hajar terus pak sau tengka nang ta kasut ka balong ar pun tengka ka batam kan long ar hajar terus pakat sau tengka ka trai ladangi pej ha karam ka badang sa teng kan long bet not nang ta kasut ru kan long not nang ta kan ka principal ka badang sa ma kan long bet not kamut ba ini ikong ila adep an steulut ya kan karam ladangi ken lang ya kan ka trai baro ngin syem ba ar pho hajar tengka ini ikong ila wan sio kamut ila pendep yang karam nang ta ladangi ken pat ya kan ka kolom jong kasut kan long si hajar sis pa sau pho tengka te baro ang ne kan long ar pho hajar sis pa sau pho tengka te hang ne pen syem kasut kan kam he kan diat ha ka kolom ka ba iseu sisama ka he sau pho tengka kat kum ka plan ka bala pan krek ka jing he jong kasut ka long ba ini ikong imla ban seu thik kat kum ka plan te ka principal ka basa kanang kasut tadi na takadaw bahang ni kasut kan he kan diat rei kadang long pat ka biang te kan ne de kata ka rukom ken kan ka rukom tho ya kan ka lon de jar lada kimambar kim seu kat kum ka plan kan long ha kan ka rukom kat kum bangala kadau ha ka video ka ba nengkong ha ka bede ka lon nejar ha ka lon nejar ka ba nengkong ka long ba simple ki member ki seu thik kat kum ka plan re hang ne pin sem ba kim seu kat kum ka plan te kan long ha ka ni ka rukom te ka rukom tha kan long ba lada pisngu tho ban thep ye kini ki ching pendam kan long hi ka ba sup te kan ne ka video ka ba sna ka pang ka long ba ni sna ha ta rukom ba pin sngu tho tan re pin sem ba kan ching ya pher ka long ba ha ka format
dan naki SSD ki ban yo da ka wepat ka format teng kila ban yo da ka format ka bathok paring ngani ka bathok da ka khasi kan don shibon ka jing per ndre na kwa hin smutho tang ya ka rukom tho kumno ban phin pendap ya kan ka lon lejar tang ka tu hi na ka leng jonga ku boleh shibon ya